Sa season mat bianchi non Christian jong ka Manunited. Ia ka jing sungkumen ka bakrau. Hadin baka Manunited ka Pynliem ia ka Chelsea. Te perlok nakaliang ka jongki. Am taung baki job ia ka ka jing ka. Andrai ka dei ka jing sungkumen ka bakrau. Nakabenta jong ka Manunited bat kinong Christian jong ka. Kumba pilai i baka Manunited ka long daw pa hakini kisngi. Tengap nga sobai pigi perlok sya ka ka channel. Balada pis ngotenat ye ki Khubor sport haka ka channel. Sngobaban subscribe, like, but share. Teh oi perlok haki jingil ka Premier League. Apdeng ka Liverpool bersya iya ka Everton. Ka Liverpool ka lalaban job haka ka jingil ka. Da ar lewi cool. Kibala tep da ugrawan beach but ekiteke. Kumta menta ka Liverpool. Kadang bat haka kerdan ka Banangkong. Haka miyek ikin ponjong ke Premier League. Daka bakala laban job barok santali ki jing yelekai. Kat bah ka jing yelekai ka Tottenham persya iya ke Brighton. Kane ka jing yelekai ka lekot haka jing yelekai. Da ar la ar cool. But iya ibteng Hurricane ban tep gol. Daka bauliyo ban kerwit sendon daka hat-trick. Haka jing yelekai Bundasliga. Hapdeng ka Bayern persya iya ke Hoffenheim. Da saulo we gol kali job ke Bayern. Kentup ia ka we ka gol jong uji nabri. Bat mentau Hurricane uladon kan lai gol. Hakin nyau tuli ki jing ka. Haka ne ka samoy. Kat ba haba pai pat haka jing kun ka Man United persya ia ka Chelsea. Kanai ka jing ka ka dalong shisha ka jing ka ka ba itena. Namar baro arneng kini hitim. Kidai jong shit bah. Bat ka jing ka long ka ba khlut. Bat hang ne pila ban yui. Badai tang ka menit ka basan. Bau Sanchez uli yo iya keret kan. Ubade player jong ka Chelsea. Kumta nakaliang ukuch. Ularai ban penkeria iya baro ki player kaman jungu. Da ka bau la chen ki. Iyaw esto wa kamnit ka ban riu. Iyaw neto kamnit ka ban nyo. Bat iyaw Palmer kamnit ka ba arpui. Namar bau don ka daw ka chi injury. Bat haoy perlok ka Man United ka lalaban tep iya hitay ki gol. De kamnit ka ba kasaw balay pan nyo. Kabala tep da Casemiro bat Bruno Fernandes. Bat de haka menit ka ba saupusan plusan. Casemiro liyo pediang iya keret kan. Kaba pelong ban yelek kai marshi phungot siliang. Te hoi perlo kane ka jin kai kila kut ki gol da arlo wei gol. Kat ba haba pai pat haka jing yelek kai Laliga. Hapedeng Ka Real Madrid persya iya ka Espanyol. Ka Real Madrid ka lalaban job da arle not cool. Barang ne kumba PUI. Ba une ubak jong Ka Real Madrid ulio ban tep ia ke gol ke ba itena nasya jengai kabalong kamniar hak karier jungu bat Mbappe ro ulala ban tep ia ke gol ke ban nyo jungu nakabentak Real Madrid hakane ke samoy hakin riu teli ki jingile kai bat mentak Ka Real Madrid ro hakisan teli ki jingile kai kala job baro sansin bat kadang bat hak kerdan ke Banangkong hak mi jekin pon jong ke Laliga.